ubak ji ning star marthong kertong ke Kongres hak election MDC Syakhasil Autonomous District Council KHDC na Nongstoin constituency ulong bak jingpet no ubak Gabriel Walang na Kongres Syaka National People's Party hi kamdon jingta eka party ya kani ubak ji ning star marthong ulakren sekilat pthai khubor hadin ke jingwan thep kerteng giladi hak laipo teri Kuala Arja Arpusan ha office deputy commissioner ke West Khasil district Nongstoin ulong ba ke jingmi madan jongu kadai halo ke jingpen sngau jeng pai ba bala idon kam ya ki nong mikmat ki ba peitlam nak benta ki jing bat ka khia ka shon jeng pai ba ula ban rap ru ba on board bai ya ka manifesto jeng ka party bat ban yakun ban pen scam ya ka six schedule bat ban pen klan ya ka platin ka jeng ka council jingmi madan ke jong ha ka long ba don ke jing pen sngau jeng pai ba nong sngau ba idon kam jeng ka dong thain dan don di nong yalam di ban itit ya ba ya di pai ba no snong lah ka lo ka dong kita ke di mat ta kia ka shon jo ki jing ki ba ki dai ban yo mat in bar ka ta ka daw ka sreu ki jing fat jing pai ba bat ta nga sim ni ka na kabu dan dong kum nong nikmat ka ni contest na ka ni kan nong stoin arpun yo nong stoin constituency na ka party Indian National Congress. Ngan put back ke manifesto jong ke parti los nang ta galong ba ya habdon kam sim bani pun ngasui ba ka jing satorno jong kan ka siksedel di benta ki jong ak nong ikmat talong ban yai pen scam no ya ban nang yai pen klein ya ka platin ka jong konsil bakan mat kono ka jing a kor ba dan the six schedule but kin bujili no da ki way article kumba laispan yo ko way but ki way pat ngating I ba ladan yo bujili no ni ki jaj matru ripat ni dang kham sitom sikadai dan rai nga I ba kan the six schedule ka long sha kum kasti ka ban yada ya ki jaj matru ko ripat ki jaj matru ko nang sadin kum mangi khasi teng ni dang don kam banang yai pen scam dang yai pen ha ya kan six schedule ni soto baik ba kidang buram ya ke parti kongres kidang I juga parti kongres nadu negeri India bat kunjur kan negeri jalan ne kaya tengah ngom ba kandom dan jingta kan ke jingmi no jong habatin pej bahaki kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya